Katanat penroi ya kakwat kakhya Health Department juga Sorkar Meghalaya kala beling ban sia by y lasan senam tam ya ka yeng ka badang pendan kam benta kum ka urban dispensary ka badan ha maulai nong lum. Kani ka dispensary ka ajing syakri ya kipat ba ka shnong maulai nong lum, maulai nong pedeng, maulai mot siar bat maulai selai karya. Ubah Bright Starwell Marbanyang MLA ha ka saw tarik gulalit bu da ka jingtho ha office umentri rangba bat ha office umentri ka kwat kakhya namar kim don ha Shillong. Ubah Bright Starwell ulatmu banyasa naga benta ki trayeng namar ka health department kala leklet bat beling ban siu by y man ubenai ni man usnam ya kani ka yeng bala pendan kam kum ka dispensary. Layo jing tip ru baki try yeng kila ban pensange no ban ai wai ya kani ka yeng syaka sorkar na ka jing slam palat ban siu ya ka bai wai yeng. Lada ki try yeng ki pensange no kan bu ya ki jing iki pat ba jong kini ki shnong. Ka maulai ka layo dispensary la slam ba ka ba pelengo iki pat ba ka long hadu menta kani ka shnong kam don ka dispensary ka ba paka kumbalong lem ki wei ki shnong hang ne ha sor shlong. Ka sorkar kaladon ka jaka ban shna dispensary ha maulai ban ki bor shnong ru kila INOC ban shna ya ka haga por balong menteri ka Dr. Amperin kala kular ban teino da ka dispensary ka bapaka hendrai ka ni ka jingtumu kampat urlong hadu kini kisi Kajiguan ka jonga nisi kalau mani kendu yo chief minister habidi bat ka way ka issue ko dalam kamha habidi bat ka mulai habidi bat ka ni ka dispensary ka ba mentala kumba chan sansnem ka sorkar kam siu bai wai bi tu try tu dispensary pan menta ka poi lu buat ba tu bi try ye kila phami ya health department di dispensary tewan man kendu yo chief minister dari chief minister dan support dari dia wan beri kendu ya health minister ko support dia tambah health minister dan Ika dal terapi kabala ban kimla ban siu du mentah naik ladan ka jingwan instruction ni isnem baladam pi kani kamdi ka badang thamai skwa ban pensyai ni bakani ka dispensary ka Nehru Memorial Dispensary ka badang po mulai kadai ka dispensary ka barim tam po ka jela han syai kani ka mat la ra ru wat po yang dal war thawan kren ba kalom ting kalom sul thamula banong ba ka dispensary ko la rim tam apo jena ndai hadu mentamne kani dispensary kadang shong wai sa te nalo kata pan kani dispensary mensyua kadan hapo mulai nong pedeng serta ke kat nadu ngidang kena mangi akan mau kadan dia apo mulai nong pedeng te ndai hadien na mulai nong pedeng kisha pha mi marba kaju ata kaporu try barim apo mulai nong pedeng kim sim layo ek bai wai hadu ki haban pha mi te dei hosnem arpo ba lingba ka jing tristom jongki nongkit kam snong jongki napo nonglum khamtam kumjuru napo nong preng mot siar ba saigria ti snong ki marjan tiglala man penyo e ko wei ka yi ka ba piang ba ka ba hadu mentaro ka function ba ka jing kerku om tang ya ka mulai nonglum ti snong ki marjan baro apo ka mulai te andal apo yang turu nadu usnam arpo imal lang makla di benai August te kladon ka agreement baka sorkar kam siu malo benai ya ka bai wai ndai kumju pian kumalo nong pedeng ba kiyo kitrai tang kumba ka tu ka dia benai ndai hadu menta pada dia tu ajan sam snem ki kamyo ya ka bai wai te kini ki try him kile no kila ai ka jutho kila wan ni kendu te nak kalian ka haji syaru ngala ada pengikon mo yu commissioner secretary ru ndai hadu menta kadang sa te kata kali ka banga wan hang ni por no pan makalong very urgent ya perkhat ya ka pada hari di ka ko khia ka ikadaw ban hap song wai sa aso kam tan chaka ne boleh na pi kata ke ka balingo mo ngi pi ka dispensary ka ba rim tam po ka jela song wai ten ri ka don ka jaka ngan thai pi kan ma tu por bangili inspection na bi ki health infrastructure po ka mulai por ko bi kong amperin te ngilai len hadin tu ngilai keren ma kadon ko be jaka po mulai nong lumi ka ba laya keren ba nakalian jong snong ru ka depan ai ka NOC ba kam don jik percaya we nakalian snong man ai ta ili khot jaka ban sina ya ka dispensary te henry ka balingo ado menta kata ru kam urlo te haji sha nakalian jong i kong amperin tu for immediately umar sindap ka tu ka inspection te ngai kendu i hadin ka tu ni por hadin ba sedang ka session po assembly
siapa yang kedua ngai om ba ketu kelaya sila dan re menta la ketu kini benai re kat kum kejing tip kejungi pat kampat I ya sinu te kadi ketika concern ke bang aku akan personal chief minister haringkat ruban tertib yang health minister ba nam ta no ni hapan prioritize mal ka kot ka khya kalau ko kam tu ta te kam nom ban ni le ka kham tam mar play kini ki dispensary ki PHC ni ki CC ki don nam ta ban pet ko kot khya yu nong song snong kham tam gitu ki bawan na kalau yang ka ba duna te kata di ka concern ke jona mar play I pet ya ka sarkar nai ka don ka plut ki pisah ki ba mo plesi ki ba kum ki festival ki babun siki babun ki benta dari berkat hitang ban siu pat I baiwai jong dispensary sansnem lu kimla ban clear ya ka dius tem di tangata dari ka jaka ka don ban snai dispensary tu dari ka government tang ban plut tang khadian ban snai dispensary tu haduk mentah sa teng kam ni kan ba mentah mo kan ka habi di ba ka issue jong dispensary kan dari la kat no kusnem shoot ni kalayan te nakalian ka jonga immediately hi house nem arpo apply ngalarah kini ke issue la long hayim dorbar thawan bak ngai ra hi na ka post ka puaru bat adu mentah press your government bala ka government dari ka government saka basu fu ka e action juga ba kan tam ide ba ka ko khia ba ka sim serious habi di ba ka bentah Atau kan ni kejaka di biki isu ai kum tu saka sarkar ne akan urut. Pi kani ke jaka ka bahap apa ke jimpet ke jikmi jongka dorbar mulai dulu. Antara pi kema tu ka bagi ni khot ka yo dulu. Te kani ke jaka haji sha ka di hapo ka urban affairs. Te ndai ka hap ke jimpi jimpet jikmi jongka dorbar mulai dulu mentala da ki post nem. Te kat kum ka ki formalities ki badai na kalian jongka snong haban yo ke NOC kasnong kala depan ai ke NOC nama tai link khot khandiat man chai dispensary bat ngai scam lu pat nakalian jong government kala ya khman ban penbiang ban penyo ban chna ya kan ka dispensary Tapi kisinjam ban ngi skmat pada nomor bala kejaka kala don ke sarkar kam ne ai te jing ut jing nam ju pi kalau nak ni kamram ke jong nga bo pai ba nong song jong mulai organization kalau ban tip ya ka jing e jong pai ba ba ka ka kamram ka jong aru ban pentip sa ka sarkar amar ngidon yang ka sarkar government of Meghalaya kam di ka government tang jong no ten dari ka responsibility ka jong ban pentip sa ka sarkar ha ki babun ki benta ha ki babun ki benta ba kham tam kan por unta ha bi de ba ka ko khia ba kham tam e nam ta ka ti dispensary ko mang ong pi de mo teng ong sole ran mar le kedai ke the oldest dispensary pula rim tam apa ke jela dari haduk entah syong waisa kajaka keladon ke syong setengah sarkar ban sina teng nong hasar ban yo jaka ka e dari hawi di bekani ka mulai nong lu kajaka kadon dari ka sarkar ban haduk entah ngamtip ke daw Akan senam terakhir ni ka dispensary bang macam pola pensio. ke hawi di bekan Kalau macam bom lah pensio kat nus lah kan senam. ola jan san snem entah